U chairman jong ka Jack Bom uba Erwin ki siim sutnga ula keno ba kinong shong shnong jong ka them motor shlong kidei kinong shalan drok ki basnar ba ha shlong bat ki julet shalan drok da ki bike ba scooty keleng saudong jong ka sor shlong uba Erwin ula ong ya kane ha ka jingalang pat ba balakot penlong da ka senjuk nong senshar shnong par umken ha shnong that rang ribhoi district ha ka Henry Trek naitung U chairman jong ka Jack Bom ula ong balada ka sorkar jela kashnaya kate ka jaka thenyot ha kashnong Nonghali East Khas Hills District klempep kan sawan ra da kibriek basa ha them motor bantrei ha kate ka jaka thenyot ha Nonghali ula ong bakite ki nong shong shnong jong ka them motor kin sa shalan drok ha kithai Nonghali bat ki marjan marpa bat kan sawan ra ka jingma ka bashir khe ki khun ki ti jongi Kumba ublay ulabu ya kani ka jaka bakanlong kanong kanti ka jongi amde ban penle no lane penlut no yaka Henry hap ban perkhat ru na kabenta ka pateng ka bansakha laong shushu uba sutnga uba Erwin sutnga ulaong ru ba usordar jong kanong hali ulapen Kenya ka an ka baong Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act 2021 ka baong baya ka jaka jong karaj anam la ban ai hai ki bamde khasi bat ka sorkar kamde ka khasi ula kno ru bakadan ka business ka bashir khei ha ka jinga thiet jaka da ka sorkar jela haba ki trai jaka ki yo tang shidana kat ba ki agent jaka bat ki bri ku badan ha ka bor ki kamai de ki phausha haji sha ka sorkar ka dei ban pulut pisa manta baman ki tliu ye ha sor ki dei ban pensna spo kini ban lum la ka jong ka plastik ka sorkar ka dei ban bu i ki briu ki jong ka ki ban dei lum i kini ki tiar kitar hanrai kumalong manta pipet ya kate ka them motor kitai ki dei ki ban dei ban trai ka ni ka kam hanrai ka kala ka politics ka basar kai ka bahaga jaka ki trai ka kam ki ele politics ban kri ya ka jaka adai nam dai da takai ka ban jiaro hangta andala bu i ka ni martan tay po ayu lese kimla asupan karya ikini habak hadu kin aikam yano unai kin aikam iki jo kini khar motor ki be kri eka jaka hang te hapo them yodo yo lese ki poi maki stasi gin sekat chanong hali nanong hali ki hiar sikini ki thain ki jongpi kai ka banja kumbang itip menta kai ka banja hasor kajing di drugs kajing pengopi ki kon samla ki jongi ki bahek ki nong kamai ki dei hai ki dei napo them motor yang apa nga challenge ki nga challenge artat nomor belai ki mi di bike ban di scooty nang tu ban lei di yo drop sekeleng sodong jong ka sor selo ndai tangga jabok ka jaban kan sawan drugs kan sawan ka cingma ka besar kai ya ki kon ki kiti ki jongi bat kum ka jaj ban riu ka batip riu tip belai ni don kampang yada ika pateng ka badang grip batru ika pateng ka bansakha denam dai na kata nomor balai kombo bu ublai ya kani ka jaka ka puta ka bakan log nong kenti ka jongi kam dai ka bangin penle no ka lani ka bangin pelut no ka spak ba jong ni kendo ka siap hanrengi hapan bu ru ya ka pateng ka bompat ka dan nomor kata ka daw ngaku aban ongi pisa ka wai pada kadon pada ka lenti jong ka ai nga ada pulida nga hap menyasat ya ka iba Ivan Roy mensong Iwan sana dang sedang kan kam nga perkat pada itang ka jaka ka jong i ka pasyak ta tengok ong i file ka kis hanri hadin pada nga klem tip ba kani kan kata lut ya parok kini kita takawaingan ong i ka basngsi kalong ba usordar jong kanong hali ulale bian balai ulek bian nang batai pi balai ulek bian kajaka hano hali dainam daina kadai kajakarat ka anjo ka district council ka administration of land act arjar arpuwai ka ongkum do baya kajakarat anum la ban ai hakibam dai khasi ka sorkar kadai khasi ya kajakarat pimla kat kum ka an nomor kata kadaw nga kerpat ikinong elam hidon kamban ay ka petition siya ka district council ban pagkamawi ka ya ka section 7 section 9 nga sa IV na kababiya
dang menen ngadang pudi ke section nomor balai ka don ka kes ka mangeda e garira bakala ong to syakidar bam bet ban ai ya garira bat kitu ki basyong ha garira ro de bandon de condition nomor balai garira ro kadi kanong kunti jong ka pateng ka bombat ka nai pinya yo ka kanong rimyeng nai pinyo ka ding thang nai pinyo ko umbam umdi lada ya garira penduk no season da kanu ekar gimak ba ars pa ekar kan pikat no tri kisnong kila ban mi hang tu kat no kacing rep kacing riang kandu te nomor kata kadau ars pa ekar kin pengkala ka lan fel lani ka merten lan ongi pi kacing phe ya kan nyut hang tu ka bala serkai le se ya kata ka badan hamerten ro kin kit no nomor balai ka merten hajing sha ka de ka jong kijak merten ti imat ka don ka objection jong ki ro mata ka don kacing pan ka jong ki open pie no ka jaka ka jong ni handrai ka sarkar ngan ong ibi kumba ong ba Lewis mana kadon ki caka ki puta ki jongka ka bakala ban pedon ka tambalai bom de namar don ka business ka besar kai namar balai ka caka ka basong dor san pu tengka kat bakin di ka sia ka sarkar di ijen jong sarkar kala pun sis pak san pu aspak tengka sis square utrai jong ka caka ki yo tang sidana ki ijen bat kitu ke badan kabor kin yo 6% pada aspak persen ya ka ai ka bakiyo dah hendrai itai pisah te kat noin ne itai pisah pi kat kacingnya kalau basisen ka caka ka puta kala lai lakut balai ka podar ngasim ya kacingnya le ka podar bat mantang sung tenat banyak tu ibi ka kes ka don Supreme Court nomor ar pun riu hajar square kilometer kadai ka jaka ka belakri ka asam lagi bat ka blok 1 blok 2 kan ong ebi ki jaka ki badan hapo ka blok 1 blok 2 badai ka hok ka jongi ki don kumba lais pa ar pusan teligis no bat ya kane nga keren kumukun jong ka yeng sem jantia ki nong sensyar jong ka jantia namar ba ka blok 1 hadu nan musrat saneng hakmat kat kasla kadang dei kanong temen ka jong ka yeng sim nga keren ko mutra umdai bang akwa e ketika jaka bang inyo mangi hanre ngakwa bagi pai ba ki jongi kin wan pai biang no support na kata ka di ki kwa ka jong ban manta kasni ngan ong pitang gawai kandon ka public hearing di hapanya mi pai ba pan pau bang ngim kwa yo Pihapan penpau hakmat ke public hearing ngem kuat. Kabar. Kalong bala de gila bor. Ini hapan ya semua. Kata pihapan raikut. Kamanang kong aji mo di kadai kok swasta ke diskonsol. Halor ka jing lebor ke jongki halor ka rira nginya pait kumno ka diskonsol ka ong. Ka jing ong iba liwas menero. Bakalan transfer kam terikam kadi kecing sisa. Hakapor kabak kalajia katu kecing yaki ya kata ketem motor. Ngala ada kecing to seka disi selong. Bangoong balai bapisa ini gibreu ban syong ban kami untuk kejaka kabadon kalan transfer sloba sim action. Ka sarkar kale kumnur. Ka aino ar crore yus imlim. Kasim no itu kacaka kong kalan transfer akam terikam su hang ne ro kajo si sen ba sarkar kala sim ya ketika jaka hadong hali kan ong kam dei su ka tribal land da ka jaka jong kinong sok slong dan di tribal muluk kendiat pekendiat ka tribal land ka jongi lane ka kendau ka siap jongi ki riulo kan kut kan du no belai ka jaka jong ka sarkar ki forest area ki bakila ban pegala lar ki mut sisai kata baki ong kale ka scientific system ai ki ban le suaka jaka ki jongkingin pait kalong kumno nabi amuno ba luis pi amuno Jerman badan pura ka umbam umdi ban ya ka kesiar ka kam kodor ka umman pidon ka kesiar pidon ka pisah hanrai habakot lar pimdon ka umbandi ka bam pin poison kaya bam dahang de kendai persen ngatrai pide ginong rep
Pidon kami ko ka bakut, pidon kami ki Jaka puta ki babiang bandrep. Hanrai anda gibu ika marten hangkai. Gajing galong bangim tip ka ki banja. Don gapor don armut kita kathok bat kahok. Deki ya ka salum tiki poi hal wa kum gawa mungkin. Te kathok ka ong ya kahok ka ong ani pa. Ya pa ong ya sum nomor play yang ba ti ko. Te ka ta kahok kam kwa ban le sum ko em ngam sania ba ya pa te pe yo dia kum no. Te kathok ka ong em. Kam le te. Te kahok ka le kum yo kayu di kijat ka smo ka saat kum. Te ka lau ja. Karung. Kathok ro karung lang. Tang bakadon syar kam sarut. Marsin i bala muja kahok hang tei bakala sum kala sumabang kayang joj katu ikijan jong kahok bat kapet keleng sudah. Kai ka balai ngawan ra eta kajing Tuhan. Menta kan par kathok. Hakani rukin wan habi kin ong. Wat snap yu ba arwin. Ani ki don ki start sayang ngidon kata. Timan dapat tangga surok dom lah pansinawa. Denam dena. Bidang don bok pakani kadang dei surok temai. Ngi apa asor ngana ong yang tu banyak yang menang oh. Ani me mentah tali ibang wan sa seni la nomor beli ke surok akam bahasa dia banyak ni asor ru. Nomor ngi asor mentah don gawai ro ke surok ke belangka. Tong sawani. Tekan mau kata bagi sepenpur kata kam tam mata betul ini mobile. Ibasuk ta bentak message. Tahang tu kin sastangi ki message ba oh bamdei kum ta oh bukum ne kum tai kin pentame pi nang ta kin sawa pade. Kin sa le si dok kha kum ne wi ong pe kat ne klur yo. Ani jing ibang. Tang bai ti klur la di de kat no kan nuru. Hakmat ka jing kordor kendo ka siap indong Takadaw yang scam wanom ki kan mau ba erwin undon lang bapi kan mau kata ngandon lang bapi bat kabut kabor kajing start kajonga ya kaan ka kanun kalat kalenti ko mangidon lesing hapan poi sedut dari ro gimla ban tip kan ni hap ban long ki ba kloy ban ya le bi hap ban ya teli ha ka jing ele pai ba lan pidon mata khat san strong mo lanoi pi kinom la ban peki kinom la ban pengki namar balai kinom la ban ya persa e kamon jong pai ba kan ma ba ka ne ka bangasit kran hiki election pi dei ki kan ra sorka ka jing thabut ka jong pi ka thau ka sorkar ka aila yu MDC mentakin wan thambor maki hadin bagi song hang suki binsya e kata Insya lampau yo ha. Namar kata kada dawai ko hok ka jongpi tambang idai ban long ki bajai jai. Ngim dai ban ya poi ka mansau, ngim dai ban poi ha ka jing ya sistem. Kalenti ka an kan play ya pi sisen bagi lastang ya kam. Ya kata ngin saya kena bagi di kerang ba kum do bande.